Nga dang single, nga kwah da u samla uba ïeit hok ïa nga. Kiba don jingmut ïa nga sa text personal, ngan ai number phone. Ka mon tnga ha ka mobile, ka i mon tnga ha ka WhatsApp, ka i mon tnga ha ka Instagram, ka i mon tnga ha ka Facebook, ka i mon tnga hapoh YouTube channel. Kane ka dei kaei kaei ka jingïamon tnga jong ka kynthei Khasi jong ngi, namar ka donkam tnga, ka donkam uba pynsngewbha ïa ka doh jong ka, na kata ka daw balei ba ka sa ïa kai kusbi kumne, balei ba sa ïa kit khunrei kumne, namar kam don nongrim ba kan da ap ïa kata ka por ba kan da peit bniah ïa uto u briew uba kumno, uba kumno, hynrei ba ka la dait palat kato ka kulmar ka shu tyrwa ha Facebook, ka tyrwa ha Instagram, ka tyrwa hangno hangno. Te kito kiba tyrwa baroh khoit nei ha ka jylla jong ngi, katkum ka government dei ban buh da ka record. Ïa kito kiba tyrwa ha Facebook, ba tyrwa ha Instagram, ba tyrwa ha YouTube channel, ba tyrwa ha WhatsApp em. Ïa kito ki briew dei ban buh record. Mo. Kaba la don tnga ne kaba ym don tnga. Kaba la phet tnga ne kaba la ïap tnga ne dei ban buh record baroh khoit. What? What? Oh, ho, ho.